nhạc marway nga so thu ngầm lòng AA jing nga don come her birthday jing nga don come her birthday sau đông chi e ba ki ker ba ki ba e kamper wasla ding halor kan per jing jongi kan ne shilante Tusok halam sim wat mo bankin randian ya kajing yen om ting yang awar amar tating jing jonga bangaya lenti kamyar shisha banshem kumapi sha e shukum haki por minta ka e ban kendu shisha